Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka yaset knam lani ka rong biria bat ka Jinglehkai maupon kilong gi artali gi jingpen bernia jong khon kasi na do hendai. Kini gi artali gi Jinglehkai kidang yai ne hado kini gi sngi wat labon kim da kampen le jingmut tan hagini gi Jinglehkai umen barim. Namar kata ka sunjuk ki hima arliang wa omyam mauplang welfare society kalabu hakmat ia katong ban Pynneh pensa ia kini ki artali gi Jinglehkai. Haka arf kundai terik risau arajar arpuar kala penlong da ka Tamasa haka shnong saumat ka shnong ka bahab hapo ka hima lingyong East Skhawumws district haka bau director jeng katanat Jinglehkai pertai uba Cyril V Dengdo ulalong ukongsan harengkat ka Jingisakhi lang jong lengdo ka hima lingyong uba Humphrey Rentatiang u founding chairman kam CCF jong ka senjuk ki hima arliang wa umyam mauplang welfare society uba tambor lingdo u community facilitator ka hima lingyong uba Iborson umdor u tourism development specialist jong ka Khasi Hills community red plus project uba Kenneth B Karzentio bat giwe haga jingya ko pen iriam Tynrai ka kong kiar yona nongbet naka Sara Janai self help group kala yora ya kanam lado kat baya ka kerdan ka baar la yora da ka kong ibadari marbanyang naka Funitiun self help group ya ka kerdan ka balai la yora da ka kong wanri marbanyang naka yaikentiu self help group haga jingya ko siat khnam uba dimostar karshandi la yora ya ka kerdan ka benengkong bat uba Kershan Star Karnayor ula yora ia ka kerdan ke baar. Haga jingya ko maupun ka Light Sok Flang Village Organization kala yora ia ka nam lado kat baka Saumat Village Organization kala yora ia ka kerdan ke baar.
ya baro nadu ki staff naka senjuk ki CF baro hapo kini ki Sipo Hima kentai bat senrang ki youth volunteer kentai bat senrang ki SSG ki balasim bentah hakani ka di jingdi ki ba ya sohlang bat ka senjuk ki pajba baro ti hakani ka por kendiat kini ki staff ki jengi ki don ye ban ye chief guest jengi te kini ki staff kin soba boleh sibun kong bara ya try nombok nong thau ubala ai yang i ya kene sngi ke basit ke basai ke basai pala da kelas dang ban be air khat manumala tengi dokumen rung i dolang hene yai director jong tourism iba Cyril dingdo sorry ibala pelaj por khnang ya por wala ibun kam kuble sibun ba ya ga por jong pi idon hane ba tambor iba dei kinong seng nong dang jong ka senjuk hapor wang seng dang senjuk ni don tang katu kenengot ya kuble ru ya ba kwarson marbanyang ibala ya ringkat hapo por ba ka senjuk kada sedang ban ya kena senjuk bikin he ban penhe ya penyar ya senjuk aku boleh ba war aku boleh sibun ya kapor bat aku boleh sibun ya keding didikit yang pi betre sistem haki por ba senjuk kadang sedang ban kira song ida aku boleh rui kadang ba snong kam belajar keteng ne bro kam belajar keteng maka ceme kapor teng aku boleh ya ki staff ki parlok jong barok ki member jong ka senjuk Banajan bandajengai, aku boleh ya KCF, kentai bat sendrang, youth volunteer, ki longkmi longkpa, bat ki hep berit, tinggi aku boleh ru ya kini ki dukan, ki wilayah penkrek nam takan dek festival mamnyang pelang, Tynrai gede kene festival gede ke banding kongdam, ke bengi sedang, lah kanlong lada kahe, ngin senai penhe eksnem banwan. Talada kalong kaiba kam he kata mut kala ban kutno tangkan ne kayu tanda ngi kermen ba kene ka bam na plang festival kan nang ye he nak stem nak por te kum bagai long kum ka hima jungi ka don khat south li gi shnong ban ngi don ya ka jaka ka balong eco tourism idon ya kalau kentang ka ba nyau phau hektar te ngi don mau puri ngi don sipun gi bayang numla ban batai bon namar lemdangi sakila da jong khmat kinumla ban ngai te kane kade kesngi ke ba lesi kande kesngi ke ban ningkong bangin mai phang namata ke ban jingwan jong ki toris ki ban nabar bat ki ban sabaru Tynrai ngiha perkhat ba lada ke jingwan bon jong ki toris kala ban longru ka dumping garbage na penjabo ya mai mariang te swa bangin ya perkhat ya katang la perkhat ba lada kiwan kin chupai ya ke jing babreu ya jing tenat ba disne breu ndai ngim kwa ba kin wan bread ya ki jabo ki jaban markum bang ya kren hasor selong ban hak pertai bro ko wi ngai wala da ka itnat kando ke jakaro ndai phause da ka jing bread ya ki plastic ba bread pathar ya ki nyut kinyer kapen kela isino te kumbang Tynrai ki parlok ki bewan hakne kesngi ladang ipet ya kamai mariang saudon sakun jengi ngini isya kepada itiang kepada ihun handai ngandom pudun singi lade namar nging lamlin man kesngi ngim de ifersyo la kai tenan ne kami tenan ngilamlin nakine dingi susngo bengiwan lada kal air ka baer hing su tenan lada ka kriat ilasyu so kriat lada ka sit ro ngi suset tengi dingin su fersyo namar ba ilalong melen nak por se por tingai ku blai ru ye kine ki social media ki balaya wan ban pen sap yang lem ya kene ka khubor ku blai sibon ki te ku blai sibon ya ki paro ki we don kang ne blai don benta ban sim benta ya nam ta ka ben pen biang ya kene ka festival balong tasngi ban nga kermen ru
Bahkan nek festival ke ba menta kasih bam yang pelang kan dei ke festival ke pejop. Bat kada angnut ba kan nek festival kanum kut tang menta kasih bat kan nang yai he kan nang yai karoi kan nang yai yar hak snem go wan. Anum bon kentin namar kapor ke ba kam kelut ngin Aisyah Chief te kendiat kan suat insa ba karo ba Tamasa kren pang projek anum kren cu ya projek pang projek senjuk gaya nanti tendai ngasukren be tik kumulung do bat malu mala hak be dai bat kasenjuk tengi dokumen bang ilai kasenjuk kelayat ba khadwes nem tam tengi dokumen ba kasenjuk lanang ya te ya ka babun isa batai batam kendiat isa aita te nga boro ka jing kitbok keruyang ban nga kerpar ro ya fi ba kinek belang kinek suna kinek benai telang kinek benai bansawan kedai ka challenge yang ini nomor ba ladang i kano ya gambar yang ladang im ya pikir ya ke jing thang pathar ya kilum kiwa ya ki klau ki tap kan selong lenoi ke jing tresitom bat ke jing kren jang yang ne kelong ba ngikwa ba sasisin kilum kitem kiwa kinsawa dakasur ke ba jengam bat dakasur ke ba kru dakum kisat kiwa per bat kumjuru kumbangi burom ya kimrat ya ki do rawa bangilit ka shu suwa ngini i ya ki do 3 dol senai ki do kha bakin ya lai lu ala ki jong im hoi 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 berabor tenginya keren no sapang kapang hadirin bauling do ki malang yong mulai ki jing keren nakapor menta dang shwajonga mulai ki jing menjur ya ka tourism committee jonga senjuk kabakan thobi ba kenet bai kong shirley langsti ba bat ki jing penwed lang ba ki chef dak himaling yong kabakan thobi ba son kong ai tourist ba try lang ba smington siang pliang ban perlong ya ka bam yang plang festival nalawan ban jungo igani ka jaka bang lale i video i red banong da kani gede ke jaka ga bangin sa perlong ya ka bam yang plang festival da ka bangi kwa ban pentip ya ginong song snong baro ba ka jing sumare ka mariang gam dai e giding gisit kadai ru igilum kiwa ya ka bangi trip ba gidi knyang badon gini ke jaka ha ko ke sigin sol sop kin sanjang long nyang long ba sami igung thapali ban penitnat ya kani ke jaka jungi baro namar kini ru kidai ki jajing im ki badon kam bagi dai ban slut ho bagi don kam ya ka jing im ke bayat bet bagi jing im ke ba kinum don keno ke jing ma teuling no ki malang yong ro la ong ha breng jungi bangi dai ban sumar bhai ki klau ki tap lane ki jaka madan bagi dum thangkai namar kini ki jaka bam jakati om tang ki phali ki khyang ki pibsia roi ke dai ru nak menta jungi ban slutenan madobam slutenan ban chong ni ki phlang rakti bam slutenan dan narakti ki basautenan baro sautenan nama balai kadai ke jaka bangi sautho bangi don kam ya kan ni kamariang ka itanat ka makalong kanang mandom don geno ke jing lane ke jing kerdo igi don kam hari nabut kasenjuk ki hima aleng wam nyam mau plang welfare society haga jing sengjong ka kisem arajar khatway haga bangila yo charom seneng banya gendo iginong sensyar ki bana ki spaudli ki hima banya pendong kata ka jinga banya da ya kamariang ban sumar ka me mariang ngila yo ka jinga sdok tilang neng kong e nag himaling yong ngila yo nag hima like kro ngila yo nag hima sora ngila yo nag hima maupe ngila yo nag hima nong luai ngila yo nag hima nong spung ngila yo nag hima melem ngila yo nag hima nong cloud makasnong sora rem si pautli ki hima ka badon ka headquarter pa mau plang kana ki jing trai kam jungi kala long ru ka jing trai kam ka basirhem ha ka bai bai ni ki rang ba jong ki hima ha ka to ko por ila shong that kum wei ni nong trai jong ka sarkar meghalaya na marngim patip kay kita ka jing trai kam forest hanrang isutip bangi sudan tang ka jing mot bangi kwa ban sumar ya kamariang ila trai lang bangi ko masisnem siteng bar ka jing trai kam jungi kalong ka slautna du kata kata ngim kwa ban ka di kum kini gi bagi don sibon ki pat ki lawan menyerung imi haga senjuk bagi dia ban yawan trai lang bangi ban ya syai hitam lang bangi ban ya ja kala ya ruslap ban ya syai ka krit ka ban ya syai ka shit ka kriat han regi ta ki baro ka perlong ingi yaus ne marya khalai bangin yo ban recognize
ngai singi kum kawai nakata ka red plus project ka pok berthai ban ko abanong ipi ba ka sem arjar khat nyau la yo biang ya ka verification ka bangi long successful adu sem arjar pawai ban menta pat ngidang yat ya ka verification ka ba ar la ka second phase ka bangi yat sa sem pat tenga kerpat ipi ki nong shong snong baro ya gi baro ki kai vilayo ba gi jing thu ka bangi le thu api tungin nang ya trailang nang le shakamat ban kum juru nak menta kini ki ase jig bi simenta kane ko por ha ka piwan bandi ni ki jing di jong phi ka jing mod ngi ka long ba bangi khodi phi kum kini ki jat kam ni ko ba pen lot ya ka jing mod wer khat jong phi ba pen yo ban per khat ka e ka kam ka ba pha ha kum kini ki ji kendo ba phin la bandi la ne ban perlong pisa la ne ban perlong jing mentoi ya ka ta ka ba phi wan ra ha ka ne ka lempong kane ka ski namar ba da ka ta ka jing bo jong phi ki jing mod ka kum kita ka perlong i phi ba phin yo ya ki ba phin mentoi la shahid na bot namar ba phi la nak menta ka jing yo jing kot benegar shan daladi menega segi kadang yo ya ka we ka paper ka balawan ka sambat na ka tata steel jongri India ka bala tho chapang we ubreu ubadon Arunachal Pradesh udon ka jaka ka bakum ka ni ka jaka ka bomdon ye ruem henry aba ulas dang ya ka coffee shop ka jung ulas dang bandi coffee jung baru coffee jung menta ulong ubadon nam tam ha ka bersai baro ka we bar ka jing kamai jung kalong sikror sisnem bawai kam ka masis pangut ki kena kane ke jaka bangi yeng kane ko por bla bandai kata namar bawling do la de batai lupa bakai se mar bla do nang tai ke ba kum ar klor tam nang tai kini ke jaka bai tanap bla do lupa ni kane ke jaka bida nang ne bilong lai do ibre kin wan kata ka dei lupa kaka de galat ke ba na batai pi ba fin sing ya kane ono ka kam kane ono ka seji ane no bri shimet ba kwa ban le kini ke jakam ula ban le kajing war ra jung ini kata masa kalong om tang bangi ong ne do menne basdang bagini ki khang ki puj kini ki badon hasau dong jung ki ban lon lang bangi henry ka dei ru kalat ya phi ki badon nang ne jaka ba phin yo ya kalat kamai kaji ba kata kajing yo kamai kaji jung phi kanum warra ya kano kajing penjot ki klau ki tab lan ka mai mariang ba phin yo ilem lan phin long lem ki nong pai ki custodian ki ban pai lem ki badon saudong ne jaka ila don ka ba ars pa ru faud li SG pa project area ba ki kwa ba ka wai boy ki SG kan wan jakamat ya ka bang kan pai lem ya ka benta jong ki ka kila ban pai namar ba da kila long ki nong ya trailang kan long jing khu ya kam namar ban sumar suker kamar yang kam de kam shimet ka senjo kolong tang menong elam khat ilas dang ya ka usma jar karwe henry menta ke bang kwa banong ba kham tam yang ale shimet jang long yang secretary jang yang long founding chairman jang long project director sifang jang palong CCF kamur chief committee facilitator ngahapan kala yang long tabali berkumba ter namar balai baka kam kasya hakaban long no yalam ban penlong iki kam ban tulun nakata katau ki beri tip yang ada babon ba kerteng ngaman seban sya kadang dang la ban pen sautho namar ngadon ki gendo bar ki CF idon ke masa usan wat ki CF idon ro na ribhai district kini nong tre jungi bawa ka port jong lockdown ro ngim sim sange namar balai kini ki CF ki tre ya ka kam lagi jong hima jong ki idon ro ki youth volunteers ki batrai ban pen kentiu ya ki jing tip ki ban yo ban bo ka village knowledge register bat kini ki jing tip ka bagi tip pelong yang bagi tip bagi don aduk deki sau pausan paungut kinong sumar khasi ibadan negeri bi jongi ba ai dawai ki jaj dawai kad bakala pelong yang abangan thoru ya kot ban pen mi osne mar jarar pau khnang bagi ni be sumar dawai kin tip bagi yo ban pej bat kum yo ro kini ki badon hagan ke imlang salang jongi kini yo ban puli ban pendon kam bar kum yo ro ngidon ya kini ki rang basnong ki bawan man la ka sisin nai bana ki shong meeting bagi yo ban perkhat nam tagi kam be dai bagi jing penyai be ya kesenjok haga bagin pha iki jing don kam jong ki syaka senjok pan mangi pan ngi shong ka license system bada ka general meeting ka ba RC system ringka duling do maling yo bagi bagi nong sensyar ha ka bangin yo ban pej bania ya ka ban pentelon iki kam syapo jongka syapo ki nong shong snong ka bana po ka senjok ka kwa banong ipi ngim kwa ban purron sing ni andai ka wei mai kwa banong kalong ba ka jing pelong ni ka Tamasa kalong sibenta ban kickstart lane ban persyang ban pelai pai ba no ya ka tourism lane ki ecotourism aspect ka bangidon na ka project naka senjuk ka jongi lane naka project ka jongi ka khasial committee red plus project bangin yo ban penon kam ki kulai kino ba kwa syong kulai bila ban syong aim daga si namarang ko abi kulai ni kinong beju bagi long belong friendly nang ta kino ba kwa ban syong cycle kidan south lagi cycle bila ban penon kam ka surok hang tai ka bagi kulai penon kam ni ka jaka ngin si yo ban
nan kam shushu ngila da ban identify ado kum shispa sa ho anwot ki gate ban ngila identify ro kum ba sa ho ligi homestay hagi ne gi ship ho ligi ma hagi pra ho riu ligi snong ka bakan tobi ka snong mau sadang ka jaga bai tarat ba ka ban tobi ka ni ga saumat bakan ga jaka leng do phan blang ngil kan top ro ya ga jaga ya lenti o David Scott par kum jo ya ga jaka mau step ba de ka sora ba ka sora rim kum jo kita ga gi snong la ne ka snong mau be ka khot ka mau ngui briu tinga kwa manong i pri ka ni ga si ban la lor mengi pri ya ka ni yang plang festival i kwa ron pan TVP ben ka tim ka bakhlan ban penia ya ka iko tourism ban ka sinjuk kan yo ban kershan ya pi baro ka kwa ban tri ni ka kam ham dam e bi ron director jo ka tourism i ba sai ro le parlok bi e ngai e parlok bi pa jung i la slemba i pa jung i la itu ka mala arhosan snementa bai ba sai ro mta la ka ship house nem tam ki jing ya itu badi i te ba uni rangba oblong officer on se yo ban yarap le mingi ha ka ban ai ngi ki capacity building bi ki pat ki kom bangila ban penmi ya kini ki beriu jong i sakmat bakin yo ban wan ha ka takalempung jong ka je kershan lang ya ka kam ha bai dei bagi ko tourism ki youth ki volunteers ki tourism society but barakhoit ki paitba ki wan ban donlang menta asngi ban celebrate kani ka festival ban bam plang nyang ne ki khot ha nyang plang te hapo sor ngimpa dioi kum kini ki festival tinga kwa ban ai khoblei ya ki de khot jong kani ka society ki la khot yang am taski kumi director tourism ban don lang kani ka festival baning kong ki don hang ni ngan sa krenchi kinten ar kinten has hagasnem arhajar khat lai kapor ngadan hapo sora kum SDO civil ngakan mau kitu ipor pon ki tourist ki wan shillong but kamdon jaka asa ki shufoning a ki kwa ban sa hapo circuit house kamdon hi jaka asa hapo sora ki tu kisnem tang shi post nem shwa ta ban bamru kim don jaka bam tiki hapon sora ki pet ki tu ki nokalikai ki pet hapo momlo hap ki hablet tangkrang and let pai bang hashlong tiki tu ki por ki paitba jong ki sora ru kim pat yothop ha ka kumno ka tourism kan nonra ka development kan nonra ki ka income kan nonra ka growth hapo ka thain jong ki minta larang ile cha sora ki bon ki jaka banbam ki bon ki jaka bansa ki bon ki hotel ki bon ki guest house ki bon ki homestay minta ka economy jong ka to ka thain ka tourism ka penyat ka economy jong ka to ka sora lara ka khang shilong ki briu sora ki kim sotanat show damar ki don kam ki tourist panwan hapo ka thain sora namar ki kamai na ka to da ki to ki tourism kumtoru ngakwa ki paitba nang ni kin sa skotho kumno ka ni ka tourism kan kalaban wanra ka development hapo thain chungki te nga sotanat namar kanidi ka start kumno ban pin tourism ha kani ki thain minshwa ki tourist ki wan hapo ki thain jungi ki kwa ban pet kai ki kwa ban jungo kai minta ki tourist hapo ha ka ki kwa ban experience ka tourism jong ka to thain ha ka tin pareng ki khot experiential tourism de kini ki experience ki dei tang kam dei tang ban wan hapo ka thain hapo ka snong ban pet kai ki kwa ban sa hapo ka to snong ki kwa ban bam ka jing bam jong ka to snong ki kwa ban late trekking hapo ka to snong ki kwa ban tip ka ki stories jong ka to snong ki folklore ki history jong ka to snong ki kwa ban tip ka riti dastur jong ka to snong minta ki tourist ki wan kum to nga laban ay nuksa jong ka kongthong hapo ka East Hills bon ki tourist ki poiso to ki latip ka culture jong ki briu jongi jong ki jait brindu jongi kumjoro kanika festival kalong unique tha namar bon ki jaka nimpa celebrate kum kanika festival ti kum iong I lingdo linyong kanika festival kan kyu show naka liang tourism department naka liang sarkar ngin sa support kum kini ki festival namar don kam ban pnikai ka culture jongi kanide ka we ka culture namar ka bamru ka de ka culture bon min shwa ngim pat
ngimju emphasize ka bam jongi lara ki wan ki tourist na bar ka dosa ka paratha ki suyohi lara ki let keleng ki yohi ka kum ki to ki bam but kini ki bam jongi ka phang kini ki so kalong unique tik ngakwapan batai ki pai ba kadai mangihi ban preserve kanega culture jongi namar ngimdei ban tang ban le lagade but tada ki wan ki tourist ngidei ban trailang kumnong ilaban ai kini ki tourist ban bam kum kini ki so jongi ka bam jongi jong kasnong tagadang ai tenat namar kanede ka unique festival ban pinkyu kani ka bam ka culture jong kani ka thain hangni and nang try ki bon ki na tourist na shillong ru ki bon ki brio na shillong ru ki padyoi kum kini ki bam te kalong unique te ngako ban ai congratulations ya ki dokhot jong ki sinjok ka tourism committee parok hoit ki nong shong jong kini ka snong kila organize kani ka festival Mentas ngiru ngila play ka to ka tourist information center shato hangni hapo kanika snong saumat nakalyang tourism department ngin ai ki brochure ngin ai ki kum ki kot ban bo hang to namar ki tourist ki laban wan ban tip kalong kum ka tourist information center ngako ban ongru kanika thain don kam ban promote hapo ka social media hapo ka internet hapo ka website jongi ka tourism website jongi ka Meghalaya tourism minta kalong internet bha ki bon ki videos hapo YouTube ki bon ki videos ngila asna te hangneru namar ki bon ki tourist spot bon ki tourist na Shillong ru kimpat boy nga try kini ki tourist spot nakalyang jonga na tourism department ngin pha ka social media team ban one le ka video shooting hangni nginsa kren lang badi lingdo but I secretary kumnong in promote ka tourism te ka turung nginsa liya chakmat ngin wanra ka we ka social media team ban shon ki tour ban shon ka video hangni khrang ilaban promote ka tourism jong ka nika than saka we ka scheme nga ko ban ong ka don ka we ka scheme ngila pinmi thamai ka de ka homestay scheme kumanga ai jingkren bon ki tourist minta ki ko ban sa hapoki nongkendong namar ki ko ban experience ka riti dustur ka bam ka culture jong ka tuka jaka kila thait ban sa hapoki sor kila thait ban sa hapoki hotel namar ki ko ban sa hapoki thain kumni namar kaitna bhaga mariang filate phi kumno tikane ka scheme jong ka sarkar Meghalaya jong ka tourism department ngakwa ban batai Shipang ya ki pai bahang ni namar ka scheme ka yarap ha lese lada don ka project shipo lak ban snak artli ki kamera hapo ka yeng jong fi kaniga shipo lak kala bande ka loan hapshim ka loan ha na ka bank na ka tourism department but ka scheme ki khot ka PMEGP ki ai ki industries department ni ai hinyo lak te hinyo lak ka long ka subsidy ka project cost ka desh pholak te ka kanirap shosho ki paiba ban stang kani ka homestay hapo kini ki thain menta live na ngi last stang kani ka scheme online ki applications kumba praspa ngut ki applications hapo ka ri Meghalaya jongi tinga ko aban kerpa dia ka yai ba tambor I ba renta thyang bar parokoi kirang basnong hangni Tada don kam ban ai awareness program ngin sa one but kane ka homestay scheme kan yarap shosho namar lara ki one ki tourist kumno ki pai ba hangni ki laban kamai lara kim sa hangni kim yat kai hangni kim pinlut por hangni te kumno ka to ka pisa kan one hapo ka shong te ki don kam ki tourist ban sa hangni ka kum kini ki jaka te ngan kirpa de ki kini ki nong shong shong hangni ban shim kani ka scheme na tourism department na industries department ban shna kini ki homestay and nakalyang ka sarkar ngin ai katba don kam ka support ngin sa ai don kam ka training ru I kumbayong I batambor ngin sa ai ka training yaki volunteers ne ki paiba ban penyait kini ki homestay ru
kilaban wanra ka development hang ni namar lada ki tourist ki wan hang ni ki paitba nang ni ki nongsong song nang ni umdan kam ban phet hapo ka sor ban yo ka kam hapo ka sora ka long kum tohi ka nuksa ka sora ka de ka best example ka maulin nong ka sora ka kongthong ban IFE minta ki briu sora ki sabe dang to ki trebe dang to namar ki don ki homestay ki don ki guest house ki don ki taxi ban penyai ki tourist guide ki barokhoi na ka persei jongi ki lapoi sora tika pisaru ka poi hong to dara ka pisap ka poi hong to ki priu ki kamai nang nakatoka tourism tingidei ban burom ki to ki tourist ki buan na bar ngidei ban respect ki ngidei ban batai kumno ka culture jong kani ka thain kumba nga kren sipang badi baran ta thangru kini ki thain ngilaban promote ki trekking minta ka jok ki tourist ki ko ban yait kai ki ko ban pet kai ki kamariang jungi tiki bon ki tourist guide ki yo kam ban le ki kum ki tourist guide ki to ki batip ka riti dustur ki batip ka history jong kane ka jaka kumba yong minta ka to snem 1945 ka don ka plane crash kum ki to tiki bon ki tourist ki ko ban tip kum ki to ki anecdotes tik na silong ru nga try kim pat don ka patip ka don ka plane crash ang ni te lada ka to ka jaka ka long plane crash ngi laban don ka we ka memorial ka don ka we ka ka signboard ngini arab na tourism ban le ka signboard ang to te kat pa poy hang ne ki tourist yalam kai ha po ka to ka jaka lada ka de ka site ka but plane crash ki bon ki history te ki tourist ki ko ban pet kum kini ki unique destination te kum to ru lada ki bon kum kini ki unique destination ngimpat explore hi ngimpat yatip hi na try na kinong song ru kimpat tip namar fisa hang ne te fimpat tip ka long ka tourist spot namar fi yo hi kum ki iman ka ski fi don hang ni but kito ki wan na bar kalong unique kalong ki itanat ba te kum to ru ko ban kong ngin sa trailang na sorkar ngi don ban support ngi de ka facilitator na ko ban ong na tourism department ngi ko ban facilitate ka promotion jong ka tourism ibaran ta thangru yong kan wan ka we ka SMR project ka small multipurpose reservoir project hang ni kishna da ka soil ki dangle ka DPR kan don ka pung ba he ka to ka por ka wan ka pung ilaban sna ki homestay hang to ilaban sna ka resort hang to ki pai pa ki laban le boating ki don kum yai nuksa iba tambor ka don kalaban don ka coffee shop ka jaka di ba ka jaka bam ka jaka di coffee ter siêu sấm lá ấy bật nhìn mày nghe lại em mà tháp luôn
Baro, kaketeng jonga kadai wanri sisa marbanyang, ngadai kanong song snong jong ngadai snong umsauman. But ngadai remember jong ka yai kan tiu self help group. Te hangni nga tegi phi kanigariam Tynrai khasi kaba dei kawai na keriam jong ki jingsha Tynrai kata kadai wangse jue shat hakapor syok kaba. Tangta publish pun. Tek jong istina marbanyang ngade sinong nang nenong somat ngawan naga grup yen telilang nga riam kumni ba nganlek bam sirah tene upra ru ngara ban pe sirah kuble sibon pi jat badan berok. Ngariam kasih ngariam boleh ada harus dong. Kamkan jangan diam, subangun sini.
bro. Đây con hơi cái gì? Kadai kasian ke meningkong bangi ngin yo bande snow baharin kat ban kiknyang. Kiba bam ke bahatam ke kamar yang yo banai. Badadin mikila bam kin rung sipo kendau katto kan itli banai. Bad kin sio ban mi pat kum kitap balik. Bagi yo ban wan ban pen internet ya kan ka saudong saukun yang mereka mai mariang gajongi. Kin sio wan wa di jaka ke bapiang yo ban kapeling. Ban nagi peling pat kin sio ban nong biang kiknyang. Tungin ai kajing tapti nang daging yang pelang barok. Abang ipai kajing imbriung is no tho mangiru ngidon ka kep. Kabang ihap manlong kumaging yang pelang. Hakabang idon ka por bang ihap on khai ngi. On pensno hangi hakani ka meirameu. Hakabang inyo ban syong ban sa ban yo jingikai. Ban syai kal air ban syai yo slap. Harai on dalam kedai ka por. Ya kabang inyo ban bam bandi ban kamai kaji. Ngin sayo ban syong hop bada kawai ke por on dalam biang kajing puli putih lane ka bangila lum ngila langi kijing don jing em ngin sayo ban mi kum kitap balik ban pini tenat ya ka saudong saukun jongi ngi ai ngo yo bleu ai kani kajing kin ka ya kani kajing snow tho ha ka senjuk ki himalayang wa mnya mau pulang welfare society ka baliyo ban tri kam ban pene pensa ka mai mariang kila ong yang na kani ka lempung so bahasa batambor kren sikintin halor kajing long jong ni kajaka ka ba itnat kan ni hendai ki don hi ki katto kan ni ki bampat snow tho ki bah ka por ka ba la doi ka por brater khong bha la shai ha ki banai December January but February la ne March ki don hi ki katto kan ni ki badang kwa ban chupin ban thang ding la ne ban wiang ding ki ni ki lom itnat jongi kada do ba ki ni ki jaka ka bun ki kelayong ba ki kela do no ya ka spo ka ba ha ban te ya ka jing mi jing ki wei pat ki ja jing thung te da ka ba snow red ba da ka mensim ka ba don ka jing mensim ya ka jing trailang ni ka pa di pi ki nong chong snong baro jang ni kum saumat kaleng do phan blang ka slai so plang ka pek se ba ki ni baro ki sa khat sau li ki snong po jang ka himaling yong ha ka jing don ka uling do ka himaling yong ringkan ka ki wei pat ki hima bia so lang ban ya seng ni ka senjuk ki ka pa di pi sei sen pat tu thu ni ka kubor ba pin yo ban pen snowlem ba ka wei ni ki dau ko ba penjat e ka mariang ka dei ka jing plu no jang ki klau ba ki jaka plang te gum ta ka ba snowred e ni ka pa di pi ki ba don ni ki hima baro shi pau li ba tre ni ka project baro problem re tri ki shnong baro ar re tri ki LWC kan long ru ka jing pen bana ba ka ba CTV ka blawan ban ring ni ka ni ka si ba baro ki shnong po ka ri me ha ka ri me ka la hi baro ko wei ha ka ri ka si jan ti abat karu tungin kiar na ka jing pen plu i ki klawi ptap ba ngin pindon kami ka mariang da ka jing i ba da ka jing snowlem da ka bang itingkai lem i ba hadi na bo jongi ila kren ni ki menta sai sen pan ki kwa ban ong khublei shibo ni pi baro tungin aga jing thap tilang baro nak menta ki bla tre shi tom ni ka kam kabanin kong e nak menta uling do ka himaling yong sabaw nieng uling do ka himaling yong ula dai mo uba kloi ban priang ya ka ne ka jing priang jang pele ya ni ka tamasa ni tungin ai jing thap ti nam ta jong ho tungin ai jing thap ti ru nak menta baro ki yut ki community facilitator ba ki yut volunteers jang ni hima ki bla yo ban ya tre shi tom Ina ru kijing thapti nam taki nakam taki staff baro ki bela poko office ki bela rap lang ni ka kaman pelongkum ni ka bakalong ni ka smi ya baro ki bela wan naki wei par ki snong bagi thain ka bagan thopi ki nong trei jungi kum ki community facilitators bagi youth volunteers bagi parlok ki be e josoin nakam tarium ki rukum jo kublai shibo ni ki dukan bagi be simenta ngila poya ka por ngi ban panwai no bat kumalaong ngi snow thu ba ka jing ekren jong iling do ka maling yong badu ba sairul badai director of tourism ki ka tourism department ru ka kwa ban don talang ban ngi
Tengi sengau thu bagan ni kajing ya pam sengau bahanyang pelang ni keski kiri kebajok. Tengin seyo panang ya caprang nang ni cakmat. Taya mentahi syayanga bangan ong ngapring jong pi bangila penkut bangila khliap no ya ni kabam yang pelang jong snem arajar puar ha ka bangin se kenu patau snem arajar pulai. Kublai shibun lech sok baro.